Kanire ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bukong san jong ka khubor minta ka step ka pratrik ulber kilong. Play umintri rang badu kari Narendra Modi ya bon tili ki project jong kari ki basyong dor palat 1000 South Park lor tingka kenthop ya lai tili ki jilla Meghalaya lemba ka Swadish Darshan scheme. La play ya tamasa balatip kum ka Monolith Festival arja apsau hinen kesngi Hakasi Heritage Village Hamau Plang. Yo yang ikong Helen Giri ya khusnam Natak Academy Award arja apulai na ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu bat yo ka film jong udomlik sama ka Kerteng Rapture kum ka best film ha ka North East India Film Festival arja apsau ka khubor ka bubnya. Umintri ng badu jong kari Narendra Modi ni kesngi ula play ya bon ki project ki basyong dor hadu 1000 South Park lor tingka ha ka jinai ki jong u Srinagar ha Jammu and Kashmir la bang kedo bahapo jong ke scheme Swadish Darshan jong katna tourism jong sarkar pedeng uni umintri ng badu kari ula boru ya lightly ki project na ka benta ka jilla Meghalaya na kaliang umintri ka jongok kai perhe jong ke jilla Meghalaya u ba pol ling do ula pentip bo umintri ng badu kari Narendra Modi ula play ya bon ki project ha kari lemba ki kor internet balaitli na kini ki project kide na ka benta ka jilla Meghalaya bat kini ki kinthop ya ka Kalangsuri Falls ka Mamulo Experimental Center bat ka Sora Waterfalls Trail uba polling do ulay thuru ba ka project na ka benta ka Kalangsuri kaladap bat ka sarkar kun sedang no sa ki we ki project ki belangsa shu uba polling do ulo ongru ba ka tna jong ka jong jilla ka khmi lenti ya ka jingi trailang jong baro ki baydon nan benta lang ha ka ni ka kam na ka benta kini ki project ha ka juga pol umitirang badu kari Narendra Modi ula pleru ya ka Kata Bill Tourist Felicitation Center Hanugor para ha South Garo Hills District ya ka ni ka program la pelong da ka District Administration jong katna tourism ha ka Conference Hall jong ka DRDA Ampati ha Tripura ka Sengsan Perthei ka Tripura Motha Party hinin kesngi kala penyeso yaladi bat ka sarkar jilla ka belayalam da ka Sengsan Perthei BJP ha ka ni kesngi la penmam smairu ya arhut ki MLA jong ka Tripura Motha kum ki menteri bathma jong ka sarkar jilla Manipur da ulat ka jilla Tripura u Indra Sena Reddy Nalum laban kedau ba ka Tripura Motha ka de ka sengrulum ka ba ar hadin jong ka IPFT bat ka balai ha ka jilla ban penyeso bat ka BJP kini ki arhut ki MLA jong ka Tripura Motha ki labam smai kum menteri bathmai jong ka sarkar jilla kilong u Animesh de Barma bat u Brisha Kitu de Barma laban kedau ru ba u Animesh de Barma haswa ba unbam smai kum menteri bathmai ka sarkar jilla ula ino ya ka kam kum unong yalam kaliang persya bat ya ka sithi ino kam jong ula IT ha ulampang ubeswa bandusen da ka jingmu banrat dingkong bat ban pindo jat ya ka jingpang khe sho ni malaria ha kari boro ko wei hapo jong usnam 8000 lai pho bat kumjuru ban pindo jat ya ka ni ka jingpang harilum garo hapo jong usnam 8000 apnyo la pensa me ki musari bala khlet lawai ki bala tip kum ki long lasting insecticidal mosquito net ni ki LLN ha Badamam Primary Health Center ha ka program bala penlong da ka District Vector Borne Disease Control Program jong ka West Garo Hills Tura ka MP jong ka Tura Lok Sabha seat ka Agatha Kesama kala pensa me kini ki musari kerpang syabaro ki nongsong snong jong ni ka than ka Agatha sangma ha ba ajing klan ha kini ka singi kala penpau bada ka jingsim thia jong ka sarkar kala bante lakam ya kini ka jingpang bat kini ka jingpang kala yarba ha ka jela bat kham tamru harilum garo ka balong ka jaka ka bakenrei ba ka jingpang khesho ha ka juga pol kini ka MP jong ka Tura Lok Sabha kala penparu ya ka jingero ya ka sarkar jela ka bala sim thia ba banpen ba ya bon ki jaka sumar ha ka jela bat kumjuru bagala pentrekam ye bon ki scheme jo ko khya ha ka jela khamtam le ha ki jaka nong nong Menteri yang ba kejela ukonat ke sangma hini kesni ula pensam hadu sauspa absentili ki sithi tungkam syaki doktor ki bakenthop nadu ki junior specialist ki medical officer bat ki dental surgeon ki belabu bantre ha ki jaka sumar bapaya jong kejela kani ka program kala long state convention center Shillong ha ka jingdal lang ka menteri ka koi ka khya jong kejela ka Dr. Mazel Amprin Lingdo bat menteri ka tnat PHE kejela u Marcus N Marak ukonat sangma ha ba ajing kran ha kan ngi ula ai kublai kerpang ya kini ki doktor ki blayo menta ya ka sithi tungkam bar ula kenturu ya ki bakin trekot hok hakikam ki jong ki ban ajing syakri ya ka jela shu uni umenti rang ba ka jela ula pentip ru bah kini khindiat snam banwan ki jaka sumar ki bakan thop nalu ki PC ki CC bat ki hospital ki nyo ya ka jingpin kala dor ki bathmai na ka benta ban ajing syakri ka bah shu sha ka jela
Katamasa balatip kum Commonwealth Festival Hajar Afsau la plihnin kesni Hakasi Heritage Village Hamoplang. Ya kani Commonwealth Festival Hajar Afsau la pelong da Hakasi Hills Autonomous District Council bat kejing temu jong council ban pelong ya kani katamasa kalong ban pinkiuran san bat ban rakhiru ya kejing ruspa jong gari khasi ya kilariti kijongki kani katamasa ke balong mentaus nem kan warna ru ya bun kijing syatan ra jong ukhasi bat kan don ru ki workshop na ke benta ki khna school ha kani katamasa labu ru hadu prapotli ki basa dia bam bat sapotli ki jaka ban pen I bat de ya ki march nakti jong ki breu kani ke jat ben reu bat kan don ru ke jingat pen I riam ni ka fashion show lembat ki rensan ban pen sawa ya ki jingwai bat ki be kani katamasa kani hadu laisni kata hadu ka khnai tari ulbe raja arpsau balak ban ko bakani ka tamasa kalalong biang hadin nyaw telik snem kani kadai ka Akashwani Shillong balam chupi ya ka khubor ka Presiden Jonggeri India ka Draupadi Murmu hakasni balang jonggoteyo ka lapensam ki khusnam ki belatip kum ka Natak Academy Award ne ka Academy Puruskar na ka benta usnam ahajar apuar bat ahajar apulai syaki khnai puengut ki nongyo ya kani khusnam bat kani ka jingpensam ki khusnam kalalong Havigyan Bhavan Hanong ba New Delhi laban kudo baydon iwe ilong kime ibana ka jela megalaya balayo opediang ya kani khusnam bat ini ilong kime ile ikong Helen Giri balayo opediang ya khusnam Natak Academy Award naga benda usnam ahajar apulai naga benda ke jingno senyang ke jong I ya ke jingwai tenrai jong ke jela megalayam la ban gelo bai kong Helen Giri ilte inai kai barim jong ke school ba ni hu but idei ru idokot jong ka Executive Council jong ke Sangeet Natak Academy ini long kme ila no senyang ba ban pen KM ya ka tem bat put tenrai jong ukhasi but ila sedang ru ya ka scholarship fund Martin Luther Christian University Shillong naga benda ban pen K ya ki jingwai khasi Menteri yang baga jela ukonrat ke sangma hingga kesini ulah pelak ba ya ke wei kesinjam ke baga sorkar ke lasim ban pelang bat penne ya ke ke belong ru ke jiada ya ke mariang ke bakerteng ke climate adaptive community based water harvesting project kene kesinjam ke balakot syaka upway klur ban pentre project katmu bantai sanspa life artli ki jaka pelong ki belong kumba life spa sampo hektar ke jaka balong pung ahaja sanspa hektar ki jaka ki belong kelum bat khat ahaja sanspa hektar ki jaka klau ban pene pensa ya ko kani ke projek ke nyerap ban ajing singan ha kaliang ke jingyo ya ko hasnong thau bat kan penmento ya kumba nyopu ahajar ngut kinong song snong uminti rangba ulong bakani ka rukom pendekam jong ke jela megil ya ka dei ru ka pap yaro dakatnat jal sakti jong ke sorkar pedeng habaya dei ba kejing penne ya ko ha ka bakatnat PHE bakatnat soil and water conservation ki trailang ha ki bubun ki project ki belakot syaka pra hajar keluar AA haringkat kejing don lang uminti katnat PHE Markus N Marak ba menteri ka koi ka khya ka kong amprin lindo uminti rangba ula penbena ban bu ya umau long rim na ka benta ko umbam di New Shillong kabakot syaka si hajar terus pak keluar tingkam. Kala pasai khubor jong ka Martin Luther Christian University kala pembena bala pelai ya atli ki kot ki bala ai keteng khasi etik bat kawai pat ka bala ai keteng ha UPM ka bei ba yakini ki atli ki kot la pelai ha ka sniple ya ka Monolith Festival Arja Upstau ka bala rang ha mau plang hinin kesni ya ka kot khasi etik la tho do Father Bonus Mauri SDB bat kale ka kot ka dei halor ka rukom im jong ki khasi sa kawai pat ka kot ka bala ai keteng ha UPM ka bei la tho dei kong amabel sungi bat ki dei ki kot ki bala tho syafan ki jingwai ken oyot ya kene ka kot ka don hadu absent li ki jingwai ken oyot ya ki bla tho ha ka kten khasi ha kten plar bat kten boy ka North East India Film Festival Arja Apsau kala kutno hinsni Hanong ba Impal laban kado bakani ka film festival ka bal sansni kala sedang nado ka laiterik ulbeat Arja Apsau ha ka Palace Auditorium jong ka Manipur State Film Development Society ha Impal ha ka competition category jong ka film festival ka film na ka rilom baru ka ba marketing rapture bat bala direct da Dominic sama kala yo priang ya khusnam kum ka best film ya ka nam best director la yo da Hobam Pawan Kumar na ka benda ka film Manipur kejong ke bala architect Josephson kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin yak pon ni seso bat ka Delhi station na ka benda ka khubor haktin hindi bat bot pat say khubor haktin pareng kani ka Akashwani Shillong